Na kabynta kabit kabyang jingpynbna ka Thain mawet kamtam hakabayday bat Jaka ajing Sumar kabynta ka Thain hakalay tarik mentaw banay kaseng Neutral Youth Council HYC mawet circle kalalay banwa da jingtip kababanya nakatnat Dm&Ho kamtam hakabayday bat Jaka Sumar kabala sujar ngay no nakasnong Shyrkon usamla Jeremiah Dekar presiden kaseng HYC mawet circle habakran kinong tho khubor ulong bakaseng hakategasngi kalalay IT ru kijingtho sa Dm&Ho batkat kum kijingtip kabalayo na ko office jong Dm&Ho laong bakatege Jaka Sumar kabaladon ha Shyrkon kamday ka shop center ndray ka dega dispensary ndray namar bakamdon ka Jaka ban snay ka building kumta la shu jar ngai no klemla ban pentre kam hadu menta HYC mawet circle kalalay banyak Kynduh ya i officer badai pet ya kajiko jikia ne ECS na gamta ban wat ya kajingtip ke babne hak biadai bat ka sop sentar ka ba lapen kendre na Shyrkon sya mau nrei takum kajing tip ka bangila yo na ka office jong i Dm&Ho munta kasni ka ong bahana ba kamdai ka sop sentar hendrai ka dispensary ka badon ka Shyrkon bat kani ka dispensary namar ba kamdon ka Jaka ban sina ka building kala syuja ngaino klem la ban rekam hadu menta syuru ya ka jingpynbna na ka office jong Dm&Ho menta kasni ba ka sop sentar ka badon ha mau kala upgrade Syaka PhD barhadu mentamene ka PhD gadon namar kata nagleng jota HYC mawet circle ka kren syai ba ka jingpynbna jong ka office ka klem syai namar kata min sawat shushu ka jingpynbna ka ba khambene ka HYC ka karpat ro ya ka government ban simkhya yakani kishnong kiba markhap bat ka mawet hakaba kidon nyotli kishnong bat kinong snong ki jingjah hadu kata ban yai lengba kawa ruang hakapor liu namar ba katkum kajing tip kajongi ba kani ka dispensary na Shyrkon ka penkendre no sya mau namar bahana ba kamdon kinong tray ba lai surok tengikan syai ke government haba lai surok pisngo kumno pai ba lada phia phin I jinda ne pisngo kumno mereka sing ke sngo phia halor kane ba ki pai ba kadong athan ke jongi ki Jingjah Namar kane kawa kadon hamat deng baraka porliur ki Jingjah hadu katata kini kinong snong ka jongi ro ya ka office trekam kamtam ka office CS bandawat bene namar banakling no kaseng hagni kisngi ki bandangwan ngin sawat bene bakadai ka sop sentar ne kadai ka dispensary bat lada kadai ka dispensary na Shyrkon ka balada transfer syabuk mo menta kalaja syai ka jingkini sa ka wayro nangling kaseng ka kren syai balada ka government kamsim kya lada ka JA ka sorkar kunjuru kane ka office kadai ban shin jingkitli na ka kipadba kani kadong kathan jongi ka badon sa silem jong ka wawiam hek ubadai minister badai khmi ya kane ka office jong ka health department ban shim khyalem ya kane ke PhD ke jongi kunjuru ya kane ke dispensary ka badon ha Shyrkon ban don bai ha Shyrkon namar balada undon khendau nakaleng jong kaseng ni krenchai bagin IP ka Jaka bat sngewbha ban ai ni kata ka building ban namar ba kadong ka Thain ke jongi dikin nong snong kidon kam ya ka jingpynbna ka ba